Ka Nongtluh Mathan Development Forum bad ka Synjuk ki Rangbah Shnong Raid Nongtluh hapoh ka jingïalam u Bah Arnold Syngkli kum u convener hynne ka sngi ka 10 tarik u Jylliew ki la pynlong da ka jingïalang paidbah ha madan Umden, Ri Bhoi District ban pynsngew ïa ka jingleh kuman ka sorkar jylla ban pynsngap ïa ka jingeh jong u paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Umden ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ki ban pynïoh noh ïa u surok Nongpoh Umden Sonapur Road uba thymmai, namar kane ka surok ka dei kaba la shu ih la bun bun snem, kaba la pynsylang sha ka dei eh ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, khamtam ha ka kit ka bah bad kiba pang ba shitom. Kane ka jingïalang paidbah ka long ruh kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban ai jingkyrshan ïa ka Kong Bindas Im kaba dei ka longkmie na ka thaiñ Umden, Ri Bhoi District, kaba la leit shong shah thngan ha nongbah Shillong ban dawa na ka sorkar ban shna noh ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur. Ha kata ka jingïalang la wan ruh ban ai mynsiem da u Bah Marcus Martin, President ka HNYF Northern Region, u Bah Bandari Ryntathiang, President ka Confederation of Ri Bhoi People, u Bah Silvanus Malai, u Bah Bines Makri, Chairman ka JAC All Ri Bhoi Passenger Vehicle, Chairman jong ka Synjuk Rangbah Shnong Marmain, Nongtluh, Mathan, lem bad kiwei kiwei ki kynhun bad ki paidbah na ka thaiñ Umden. Ha kaba kut jong kata ka jingïalang ki paidbah ki la shim ruh ïa ka rai ban leit mih paidbah sha kata ka jaka kaba ka Kong Bindas Im ka shong shah thngan, bad ruh ban ai mynsiem ïa kata ka longkmie kaba la rai da ka mynsiem shynrang ban len lade na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Ba nangne nga sa pynpaw, ba nga sa ïathuh ïa phi, ba lada hapoh shi taïew ka sorkar lyngba u MLA jong ngi lada kam kular ban shna noh ïa u surok, ka HNYF kan sa buh ka jingïakhih hangtei ha Nongpoh ban leit tur ha ka ïing sah jong u MLA. Ngam dam kynnoh ïa ka sorkar, ngan kynnoh sha u MLA. Namar ngi la jied ïa u kum u nongrah ktien, u rah khubor ïa ka jingeh jong phi ki nongshong shnong. Mat kaba ngi wan ïeng hangne ka long u surok dei u budlum jong phi. Ngam len ba ma nga ruh ba nga kham mat ïa ka jingeh haba nga wan sha kine ki shnong ki jong phi. Hynrei nga dang ban mat ïa ka jingeh haba nga wanrah ïa ka kali ki jong nga ban ïaid lyngba kane ka lynti ki jong phi sha kiwei pat ki shnong. Ban kynnoh ïa phi ki nongshong shnong kam dei ka kamram ka jong nga kum nongïalam. Hynrei kaba khmat duh kaba nga hap ban kren mynta ka long, mano ba dei u nongmihkhmat na kane ka constituency ka jong ngi? Dei ma phi ne dei ma nga? Jubab. Lada phi dei ma phi ban kit ïa ka pop, dei ma phi. Lada nga dei ma nga, ngan kit ma nga ïa ka pop. Nga sngewbha ban ong ban pynrem ïa u nongmihkhmat shuwa nyngkong. Ïoh phi sngewrem. Ngan pynrem ma nga marwei, ïoh phi sngewrem. Ngan pynrem shuwa ma nga ïa u nongmihkhmat. 2023. Ka election kaba la shu dep, kiei kaba u MLA u la kular ïa phi ki nongshong shnong, kita ki nongthep vote. Hynrei phi seh da la kot ka election, kylla da khongpong ki nia ki jutam ki jong u. Sa kynmaw ko ki nongshong shnong kiba don ïa ka bor ha ksam kti ki jong phi, iwei shympriah ha ka por ba phi leit ban ñion ïa u batam, phi kynmaw bha ka mynsiem kaba kyndeh namar ki jingkular kaba ki ïoh na u. Tang kawei kaba nga kwah ban ong ka long, ha ki por kiba la dep, haba u MLA u kren ha ka assembly, ïohsngew ba i kumba la sanction 83 lak ïa kane ka surok jong ngi. Hynrei ki don pat ki lang ïong kiba pyrshah, kiba leit ban pynsangeh ïa kata. Ka dei ki jingbakla jong no. Don hangne hangtai. Te namar kata nga kyrpad jur, khamtam ïa kine ki rangbah, lehse don ki kynthei hangne hangtai, ba ngin ïa trei, ngin ïa tylli, ngin ïa ïeng kawei. Haba ong ïa, ngin ïa ïeng bad ngin tei. Ïa, ngin ïa demand ïa u surok te. Napoh napoh don lang ïong, nang hi ma ba ïoh u surok. Te lada ngi long kiba ïatylli, kano kano ka kam kan long kaba jop. Kat ka kyrdan SP, IPS, ka kyrdan jong u, hato u don hok ban leit kynlit ïa ka mosari ha ka jaka sah kynthei? Nga da kaba ka sngewrem, nga jaw ka ummat baroh shi miet, nga khlem thiah, nga khlem dem. Phi tip katno ka pang ka dohnud. Wan ban khlieh ïa ka mosari ha ka jaka thiah jong ki kynthei. Hato u don hok ban leh ïa kum kato? Nga pynrem jur ïa u. Ban bad ba ka sorkar ka dei mardor ban transfer ïa u. Um dei ban pynmlien ha kum ka dei. Da kaba burom ïa phi ki paidbah, ïa phi ki rangbah baroh bad khamtam ïa kine ki para samla. Da kaba burom nga kren ïa kata, hynrei nga ïohi ba kam dei ka hok ka jong u kaba un leit ban long kum u doktor ha ka por shiteng miet. U doktor uba ngi khot u don hok ban wan. Hynrei balei un shu leh doktor da u pulit ban shu leit rang rang hapdeng ka jingshah thngan. Nga i ba katu kam ka dei ka jingïaroh ïa ngi kum ki longkmie. Te nangne shakhmat kum ki longkmie ngi dei ban ïatylli. Te nangne hi ngin ïa buh ka por bad ka ïa ba ngin ïa leit tur ban leit ïa ai ka jingkyrshan sha i Kong Bynda Syiem. Kita. Hynrei hato don ma ki lok ki para rangbah shnong ki jong nga, hok ha me kane ka work order. Men ïa pyntreilang bad me bad ka shnong. U kong ka ïoh phi lok. Haba kumne. Ha ka jingpyrkhat ka jong nga marwei, la phi sngew u dei ne phi sngew ruh, ïa kata te ngan kynnoh hi shi ktien. U MLA u bym ïoh uta u bym ïatreilang bad ki rangbah shnong. Uno uno u nongïalam u bym treilang bad ki rangbah shnong. Um don ha ka sorkar. Phi tip, um don bad ka sorkar. Kata ka dei ka jingshisha. Hynrei ka jingkwah ka jong nga ka long ba ngin ïoh ïa kane ka rai ha kane ka sngi. Ngin ïa leit lang baroh khoit ne? Ngin ïa leit la ki jong ki sngi baroh shnong ne? Ne ngin ïa leit kumno? Kata ka dei ka rai ka jong ngi. Ngi shim ïa rai ïa phi paidbah. Mo la pai ki lok, ki nongïalam. Ngin ïa kata ka bynta. Ngin ym shah ba ïa kane ka jingeh ka jong ngi kan ju rot ha ngi. Khublei shibun ki seng kiba pher pher kane ka sngi. Ïohi da ki khmat kiba phuh sngewrkhie. Ngin ïoh ïeng ha kiwei ki por ha nongjong mo bru. Lada phi long kumne kumne. Te kumba la ong mynne, wat na ka liang jong ngi ki nongbathan shatei ruh, ngin ym slem shuh. Ka don kawei ka kam kaba ngin hap ban upgrade na kawei sha kawei pat. Ka la long thok ha ki 15 snem. Ka la don ka jingïakren malu mala byrngut byrnget. Na ka rat ngin ïa mih paidbah shisien ka sngi peit phin sa ïohi. Ngin sa ïeng hapoh baranda jong ka Secretariat. Te dei hangta khnang ba ïa kata ka jingthok ka jingshukor ka jinglong pap kan duh kan dam kan long kaba bha kaba khuid. Ha ki synshar khadar, naduh ki rangbah shnong, haduh ki seng bhalang, haduh ki MLA, haduh ki MDC. Nang ma kan long kaba khuid kaba bha. Ïa ngin ïa mih paidbah, ym tang i kong. Ngin ïa leit, ngin ïa rah ïa ka wait ka stieh, kaba long ka jingstad kein. Ïa i Kong Bynda ngi la ïohi ïa ka jingeh na ka bynta ka jong i ba i la shah thngan. Kumba don iwei i para member jong i ba ong, mynne nga dang ithuh khana, i ong ba nga kloi ban shim da kano kano ka issue, wat da ka dei ban ïalam pat ruh, hynrei ka eh pat ban shim ïa ka issue shah thngan. Namar ka ktah bha ïa ka koit ka khiah bad ïa ka met ka phad, khamtam i kynthei iba tlot ka met. Hynrei i Kong Bynda im banse ban shim ïa kane ka lad ka lynti na ka bynta ka bha ka miat jong kane ka thaiñ bad ka dong. Kumba ong i kong mynne, i ong ba i Kong Bynda i shah thngan, don kiba i ong ba ka dei ka kam kai. Ban shah thngan kam dei ka kam kai. Wat ka sha step ngim ïoh ban dih, ka eh ïa ngi ban ap haduh 11 baje. Hynrei kat mynta la katno sngi i la shah thngan. Ka long kaei kaei ka kam phylla jong U Blei ba i lah ban leh. Hynrei ka eh na bynta jong ngi ban shah wat ka shi sngi ruh. Katno ngi la nga, ngi wad ïa ka bam ka dih, hynrei ma i mynta na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba pyndonkam ïa kane ka surok, i kloi ban shah thngan. Tang ba ban bha ma ngi, ban suk ngi ka leit ka wan. Additional Secretariat ka pynlong ïa ngi ha kane ka sngi ban ïa wan ha kane ka step. Kaei kaba ngi don ban ïakren hangne ka long, nga shu ai nuksa khyndiat, haba duna ha ka mieng kam sem, khlem pep kan don beit ka jingïania hapdeng u kpa bad ka kmie, ka jingshah kynnoh na ki khun ïa ki kmie ki kpa. Bad lada ngi kren ha ki kam shnong kam thaw, lada ki duna ki lynti ki syngkien, ngi shah kren, ngi shah kynnoh ngi ki nongïalam kum ki rangbah shnong. Bad lada duna ka jingpynbeit pynbiang, ngin shah kren, kin shah kynnoh ki nongïalam MLA, MDC. Bad lada kam biang hapoh ka state, ka jingshah kynnoh kan long beit direct ïa ki nongïalam, ki minister kiba bat ha ki kyrdan kiba pher bapher. Paidbah kiba lah ban don ha kawei na ka rynsan kaba ngi ju rakhe hapoh Raid Nongtluh, Ri Kunai la tynrai. Lada phi dang kynmaw ne em ïa ki kyntien kiba u Deputy Chief Minister u wan kren ha kane ka madan. Lada ngam bakla ka dei ha u December. U wan ha ka function Ri Kunai la tynrai u ong la sanction ïa ka surok NUS kumba 83 klur. Dei ne em paidbah? Phi kynmaw ne phim kynmaw? Lada phi kynmaw, ka dei ka dak kaba ngi ai ka jingkyrshan ïa ka Kong Bidas. Kum ka Synjuk ki Rangbah Shnong Bindas Syiem mo. Ka dei ka haba phi ïa mynjur, ka dei kaba ngi ai ka jingkyrshan ïa i. Haba ngi ai jingkyrshan kam dei kaba ngi long pyrshah ïa ka sorkar, lada ngi kynmaw ïa ka jingkren jong u Deputy Chief Minister kaba u kren hangne ha madan Umden. Bad ruh ngi ong, ngim ong ba ngi pynrem ïa u local MLA jong ngi, ngi ïohi ba u la pyrshang ban kren ha Assembly ruh, kaba u la pynsngew sha ka sorkar ba kan shna noh ïa une u surok NUS. Hynrei ha ki 10 snem kiba u la long MLA, 5 snem u don ha opposition. Te ka lah ban long ba ka sorkar kam ailad ïa une u surok NUS jong ngi. Ngi dei kiba lah bakla ka rukom jied jong MLA, lah ngi lah ban ong, hynrei em. Kaba nga mut ban ong, mynta ha kane ka kynti naduh 2018, u local MLA ba don burom jong ngi, uba ngi la pynjop don burom na Nongpoh constituency, u don ha ka sorkar MDA 2. Kata ruh namar ba um dei na ka party kaba ïalam ïa ka sorkar, u dei uba don ha tnum bos ka sorkar kam pdiang. Dei ne em paidbah? Haba kumta ngin ai ka jingkyrshan ka shispah na ka shispah ïa ka Kong Bidas, Bindas. Ngi na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Raid Nongtluh ngi la rai ba ynda wai kane ka meeting ngin leit ban ai jingkyrshan ïa i ha ka jaka kaba i shah thngan.